suk padon hai ngawan ban ngerun kam ya fa aga men sim ka jonga Ai mà em này dạ dạ kakiat ka babantam kaya ilati takang yai jumpen in jumeka siang mama Ujon ule kendo yang ki parlok samla ki ba uju im mensyuang. ko ba snyoba sirap ban punyo inga ya ka suk cái ngerun kam ya ka suk aga men sim Mi don kambing sup. Ala ini. wan ba sunewa simba simba ini sim Ka ai cái này sim cái này em ba mela ban yo jing suk simba pe ki enjoy jong full enjoy snow si rudi snow kemen rudi sim member waram snyo bandera sim Kenya simba nam tarang sim waktu ke cingdi ke BVI kala sim pitang kendiam waram snyo ba ngangan lino tor lele don't worry and be happy ya Ujon marway ukuslai hanta. Bat ki parlok ki bau it ki le ino yu. Bat mau marway uyaj ban wat ya ka jingsuk. Hapedeng ke jingling a gom beng sim. Hapedeng ke jingkhia jom ke donut. Ujon nule yaj hagata ke lenti. Kat ba udang yaj hanta. Ulayat kendo ya tilaingot kitay samla ki ba pahabriw. Ki ba uju ya lang paralok mensywa. Kini kerhai ke jingkemen mau marway dan hapedeng ke jing sngosi. Namar ba umyo ya ke jingsuk. ko thầy snyoba sirap banai ya ka suk Cái ba? ngerun kam ya ka suk Cái chính xúc. Ba thì gọi cái chính xúc. hoi Wan ban ni lệ sngop ha lệ sng pen pe changi. Chính game samla và đạp được chính sngop ha sudah. Wan ba. em thầy Samla briuro aleke. em waram snyo anam la Wah, pi gọi chính xúc rồi balik đi kentai. Wah, ya kan like that ni. em thầy waram snyo Wah, senrang briuro nang ikuslay. Bikin changi kat kini jing enjoy changi. Wan cái mẹ mà tao sẽ em thầy waram snyo nam tarai bagay ka snyoba pidon kala banai ya ka suk ka men sim em waram Kangin nang yan ng sige. Jingsuk Shadow Ujon ulat kentat ya ke jing terwa jongki. Bat ulat kiar na kita ki jing snow bha ki ba uju yo mensywa. Na maru snow tho ba ki ne baro kimla ban a ya ke jing sok ka ba shisha. Ulayai peteng ya ke jing wat ya ke jing sok. Kat ba udang yaj ban wat ya ke jing sok. Ulay kendo biang ya ki parlok rius pa jeng u ki balong ki nong khayi ki ba pau nam.
Ko ba Senguba siram ban penyo yang ke jing su ngadon kam eka Kuat ke jing suk ka met ka men sem ba ngadon kam ke jing su aga men sem Pikwa ke jing suk ot ba ke jing suk habadon kaspa sibun ni siam ke jing suk kani kaspa ka bangi don la banyo ke jing suk Shimba dagane detang dagane kabala berkan syam ia kacing sup harga mesin jumpi sim se ba Kaspa. tip emba spa kala ban the di ka pertai mat di tam spa hi bala ban ai ke jing suk sim ba wala ran sim emba Spacing ni bahag ka mai ke ji ni yok spa sibon ni sim syati ke jing suk piro sim habadon gaspa shibon iman ia kacing sup ni syam ia kacing sup Ba. shimba Shim syam spa hi ka bala ban ai ke jing suk sim ba ba odam snyo am tarai bagatugas pa ka papidon sim shepi kala ikaban penyo inga ka jing su aga men sem kenyo ba odam snyo na nganno Okay, ba, okay. Jingsuk aku jingsuk syai baja ngadon kam ye pa aga men sem ka jonga Ujon nulas ngau kudlat nemar haba upai sheki parulok uyi I bagi dap tang ke jing ngau bha hendrei ma u marwe yo ye kata ke jing suk ka bashisha ha ka mensim ha kata ke kalimat ulas ngau kudlat bat ngau don bor shu ularai kut yalade baladangam yo ya ke jing suk ka bha bangan penyap no yalade kat shiga bangawan aramla ban syam ye ka jingsuk aga men sem ka ba nga bangan penkuno ye ka jing em kanang bangan lain na ka jing kuslai aga men sem ko jingsuk ngadon kam balat ye pa tuan aga jing em ka jong kat ba udang ngau kudlat kumni marwe lawan kawai ke jing sawa badulio ngau ye kata ke jing sawa ula persyang ban snap bat ban pelet jing mud ke kata Ningkong ni penpau yang jing singong ko bakra wa yo blai. Namar bolo ai ni kamet ke bakot ke bakya. Pelaj ni ning stom jing pang khamtam na ka jing ya jing yem. Ngai ku blai phi ki parabangit bit baro ki kun samla sendrang bat ken thei. Haga kerteng jong try banong penim jong I uji sukris. Ka kubor jong jing yalap haga di ka jandet. Siapang ka jing suk. Ya ga bal pensyong nung rim na ka tin jong blai. Ke gospel jong yonis kelong ke ba katsau ke dekot ba punyo ke bong kumni ya ke jing suk ngai no hapi ya ke jing suk ke jong nga hapi om kum ba ka ka prthei ka ai ngai manga hapi wat ki kuslai naga do nu jong phi lamne wat shepting ke ni ke jing suk ke dei ka jing hun hagaban sem ki para bangit bit baro ki kon samla Banyo ay ka jing suk hagaman sim. Daitang kita kibamat. Kibalap yang yo Jisu hagado no jongki. Kajing suk jong ni ka pertei kum ka spa ka peu kijing singom ha ka bunjaj kila manay pitang sitang bor. Hendrei la da pi wan la da pi IT ho Jisu. Unay pi ka jing suk ka ba shisha bat ka jing suk ka ba ne shege bom jikot. Hagari ka jan mil si la don deng jong pi ke badan apa deng ke jing lenga ke jing pisang ke men sem jong pi nabat pim yo ma di ka jing suk ha ka jing em jong pi go kilok ngakot ye pi wan so Jisu dei tang mau ubala wana ye pi ye ka jing suk
hagaman sim jongpi Keni ke kubur kalak tak jur ya ke donut ke jong ujon bat ularai ban wan shikmat ban IT yalade Kuba atau uta ujusu pialam ulan neam ban kacang sup agaman sim hai ba liu chi su ula banai pi ke jing suk la da pinga chi sha na do ga do anut unai pi pen mat ni ke jing suk ha ke jing im jong pi da shamba ya nama tin jong le ong so jing jing suk ke bau ai om ku ma ka pathe ke ai le ai ke bane chi ke bom ji kot ba ngangit ban ngapriang kita ban ngangit skem bauta ujusu pialam ula agaman penyo kacang sup agaman sim tawa ta shima yo shu ya ke jing suk sing mahaban puli ni ke tin jong le pen mat ni ke jing suk ke padap krai ha ke jing im jong pi toba Mentang ngin boy jaga bakut jong ni ke jing seng ya lap ngin benwai ye ke ni ke jing seng daga bangin ying lang ini wai ke tu ke nembang ke lai spa ndri bu pra Try Jesus tang hami ngasya Jesus jing kmen sharum shanin ngawat lasem tang ha ingalasyen angku Jesus bala benhun yaga bensin jonga jing ben bakra jisu me anga jinja ngalawa yami bonsin ngakle ben banjing jong me atrai yang kam shen lem de tang u jisu bala ben dunya ya ben sim jonga jing ben bakra jisu me anga Iung ka perte galadi jinsya imla pendro iwedila ngala persyang dimya ram ro tangku jisu bala penhun yaga pensim jonga jing men bakra jisu me ai hanga jubang jing seo pa birthday ngake ya petra tu jing ai ei pa jong me yang ben long thêm mai tang ku jisu bala ben gun ya ka ben sim jonga jing
เป็นมาคราวจิงสุเมอาหางา ka jingile kai jungi ka lopoi she ka bakut ujon ule yo ye ka jingsuk hi ka don tang hau trai jisu ka prthei ki jingsngau bha jom ka kin kut no tang shipor ka ni ka khubor ha ka ni ka janmit ka pin kin mau yingi kum ki khun samla jong ka KJP sinat mingi habangin wat ye ka jingsuk ngimde ban phai she ka prthei henreingin wan che utrai namar dei mu u bala ban ai ya ka jingsuk namar ha ka tin ka jong blei ko ong ha ka gospel ka jong Matthews ka lenong ka bakhat wei ka du khat ka bar phopra tu wan hanga phi baro ki bathaj bat bakhya ka jingkit ti ngan pinjam ye phi u blei na ka benta ka buram ka jong u amen